Ki nonghikai ki ïai don. Ka pisa ka don ne kam don, hynrei ki nonghikai ki ïai trei ka kam ba ba ka jong ki. Ka Kong Ampareen Lyngdoh, MLA ka Laitumkhrah constituency, ka la leit jngoh ïa ki nonghikai kiba dang pynlong ïa ka jingïakhih miet sngi la bun bun sngi ha khmat ka main secretariat bad mynta ha phyllaw additional secretariat, ban dawa na ka sorkar ban pynkiew ki tulop namar ki dor ki mur jong ki mar ki mata ki la kiew shaba palat pud ha ïew ha hat. Ha ka jingkren jong ka ha khmat ki nonghikai, ka la kular ban rah ïa kane ka jingdawa jong ki sha ki tynnong shkor jong u Myntri Rangbah ba un wad ki lad ki lynti ban poi sha ka jingïabeit lang khnang ba ki nonghikai kin leit phai noh sha la ki kam ki jam. Ka la ong ruh ba kane ka jingïakhih miet sngi jong ki nonghikai harud surok ka long kaei kaei ka jingjia kaba pynhiar dor ïa ka burom ka ijot jong ki nonghikai bad ïa ka jylla hi baroh kawei. Ka Kong Ampareen kam shym la ai kano kano ka jingthikna ban pynïoh ïa ki jingdawa jong ki nonghikai, hynrei ka la ong ba kan ïasaid ïa kane ka kam bad u Myntri Rangbah, namar mynta ma ka ruh ka don ha ka kynhun jong kane ka sorkar. Ngan ym pat lah ba ngan kren shai namar ba peit nga nga wan hangne tang kum ka nongshong shnong, kum kawei na kita ki nongïalam jong kane ka jylla ka jong ngi. Nga ïohi lyngba ka social media hi ba ki ong balei i Kong Ampareen i wan. Te nga la pyrkhat bha ïa kane, to ngan leit ne ngan nai leit. Tang ba nga sngew ba kam pher lada ngi shu wan. Namar ngi hap ban sngap. Nga dei tang kawei na ki dkhot jong ka MDA government hadien ba ngi join ïa ka MDA government mynta u snem. Ngam tip, tang mynta nga dang ïohi ïa kane ka memorandum ka jong ki. Nga dang ïakren bad kine ki nongïalam ïa kane halor kane ka memorandum. Nga mynnin nga la ïashong bad i Deputy Chief Minister ban ïakhana katto katne shaphang kine ki demand jong ki nonghikai. Ngan ïakynduh ïa u Chief Minister ruh halor kane ka kam. Bad ngam lah ba ngan ong ei ei ruh palat nangta namar ba nga nga dei tang kata kaban ïasaid lem na ka bynta kine ki nonghikai. Haduh katno kata ka jingïasaid lang jong nga kan treikam ngam tip. Tang ba wei ba la don hi kane ka jingïakynad kaba katne bun sngi bad miet bad step. Lada ngi shu shong mynthi ruh kan ym bha. Te ngan pyrshang, ngan peit, ngan khmih, ngan sngewthuh, ngan ïakren. Bad nga kyrmen ba ka sorkar kan ym pynslem shuh ïa kane ka kam namar ba kam bha ban ïohi ïa ki teachers kiba shong kumne miet bad step. Hooid, kan don khyndiat kata ka jingïasngewthuh bakla hapdeng ki ministers kiba pher bapher bad kine ki kynhun nonghikai kiba ïakren kiba ïakhana ïa kane ka kam. Te lehse ha kum kane ka por ma ngi ki bym long ei ei ruh, ba dei tang ki MLA, lehse ngi lah ba ngin pynjem baroh arliang. Lehse ngi lah ban wanlam ïa kine ki ar mamla sha kano kano ka jingïasngewthuh lang. Ki por kum mynta ki dei ki por kiba jynjar ha phi ïohi hadien kata ka klam jingpang Covid. Ki la pynmad ïa shibun kita ki jingeh, ki la don shibun kita ki jinglut jingset jong ka sorkar. Te dei ban ai hi ïa ka increment ïa ki nongtrei, la ki dei ki sorkar ne, la kiba trei private ne, lada ki dei kiba trei tang ha ïing ka nga ruh. Ngim lah ban expect ïa ki nongtrei ki jong ngi ba kin bun ban ïoh ïa kajuh ka tulop palat bun bun snem. Te hynrei ban shu kren pat de ngi dei ban tip na ei kan wan kata ka pisa. Kumno kane ka sorkar lada ka ïakren ïa kine ki kam bad ki nonghikai, kumno pat de kan bteng ïa ki ha ki snem ki ban wan te. Kam don jingmut ban ong ngin ai mynta tang ba la shem snem phim ïoh shuh. Ka kthang bha ka mynsiem ka jong nga haba nga ïohsngew ba ka nonghikai kaba armet, kiwei kiwei ki nongtrei ha kane ka system kaba ki trei ma ki, ki ïoh haduh 6 bnai ka shuti, kine pat kim ïoh shuti, ma ki hap siew noh ïa ki substitute teachers, ka ktah ïa nga. Namar nga ruh ngan eh hi lada nga dang shu ïoh khun, ngan kthang hi lada nga dang shu ïoh khun, nga ïohi pat kitei kim ai ïa nga ïa kata ka shuti kaba dei ka hok ka jong nga. Te ki management committees kin hap ban pyrkhat noh ïa kine kine baroh. Lada nga pang ma nga, ki hap hi ban peit lem ïa nga. Don ne em kino kino ki schemes jong ka sorkar kum ka MHIS kaba kine ki nonghikai ruh kin ïoh access, kin ïoh benefit. Namar lada phi pang syndet bad lada ka bill jong phi ka heh, ki tulop nonghikai iba rit ha kane ka ad hoc capacity, te phi lah ban sngewthuh ki jingeh ki jong phi kiba phi shem ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. Namar ngam donkam ban da ïathuh khana ban pyrta eh ïa kaei kaba ngan kyntu ïa ka sorkar ban leh. Namar hooid ngin ong ïa ki to ïa pyrshang ban ïa pynbeit ïa kine ki kam ha ka rukom kaba bha, ka rukom kaba jai jai, ha ka por kaba lyngkot tam ka jinglah ka jong ki. Ngim kwah shuh ban ïohi ïa kane kaba pynjrong ïa kine ki hartals, ki strikes jong ki sectors kiba pher bapher ka state ka jong ngi. Bad nga kyrmen ba ïa kane hi ka kam kan sa don kano kano ka solution kaba kham kyrkieh. Tangba ngam pat lah ba ngan ong kaei namar nga ïalade ngam pat tip, ka dang wan mynta ka sngi, ka dang tip mynta ka sngi, tangba ngin sa ïa peit nangne kumno ngi lah ban ïarap.